Ha ka sngi leh don burom khatduh ïa ka met ba sah i Hybrid Insaphira Lyngdoh Mawnai, kata ka 16 tarik Nailur 2025. Hashwa ban rah noh ïa ka met jong i sha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Nongrah, la lah ban sakhi ïa ka jingwan tuid kiba bun ki briew ba kynthup naduh ki nongïalam ki seng samla, ki nongïalam seng saiñ pyrthei, ki seng bhalang nalor kiwei kiwei pat ban pynpaw ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem ine i Hybrid. Ha kane ka sngi la lah ban ïohsngew ruh ïa ki sur pynrem na ki nongïalam jong ki synjuk bapher bapher ïa kiba don kti ban shim ïa ka jingim itei i Hybrid. Ha ka jingïakren bad u Bah Pynshai Diengdoh, Chairman ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Shillong City, u la pynrem jur ïa kane ka jingjia bad ban ong ba na ka liang ka Synjuk kin sa leit ban ïakynduh ïa ki bor ba halor ban ïakren ba dei ban don noh da ki aiñ kiba kham khlaiñ. Khublei shibun jong ïa phi ruh kumjuh. Te ngi wan hangne da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem hi kaba pyrthei kaba ïatriem sha haduh katta katta ba ngim lah shuh ban pdiang. Kum leh ïa kine ki riewbymman ba kham kheiñ shuh ïa ki khyllung khynnah, ïa ki hybrid kiba bapli ki dang riewblei, ba dang, ki bym pat tip ïa ka dang khadduh, ki dang khuid ka jinglong ka mynsiem ka jingpyrkhat briew kumjuh. Te ngi wan hangne ban sngewlem, te ngi wan hangne ban condemn ruh ïa kine ki riewbymman kiba nud ban shim kat ïa ka mynsiem jong kine ki hybrid bapli ba dang dei ban heh ban san. Bad ngi kyntu na ka liang jong ka Synjuk ki Seng Samla Shnong ruh ba ngi dei ban pyrshah ïa kine ki rukom leh riewkhlaw kine ki briew kiba na kine ki thaiñ ki jong ngi. Bad ba nga peit ruh hana, ba nga peit mynta ruh ki bun kine ki jingeh jingban paw hangne ka por ka shnong ka jong ngi na ka por sha ka por. Bad ka long ruh ka kyrwoh ruh kaba ngi hap ban phai khmat noh, bad ngi hap ban long adkar ka jingïaid lynti ka jong ngi, bad ngi hap ban long husiar ruh ba kine ki jingjyllei ki jingsniew kaba na ka por sha ka por, khamtam na ki jingdih kine kiba sniew, khamtam drugs ruh iwei hi ba ktah ïa ka imlang sahlang, bad u ktah ruh ha ka ïing ka sem, bad wat ba ktah ruh ïa ka burom ka akor, khamtam ïa ka jingïadei ki para mynsiem para briew ruh kumjuh, ym don shuh ka mynsiem pyrkhat, mynsiem sngewlem. Te ngi ruh ngi condemn ïa kane ka jingleh jong kine ki riewbymman, bad ka mynsiem kaba sngewkhia hi ngi wan lang hangne bad ban ai mynsiem ïa ka longïing kaba shim ïa kane ka jingjia kaba sngewsat sngewlanot. Hynrei na ka liang hi jong ka Synjuk Seng Samla Shnong hi ngin ïai pynlong ka program bad ngin ïai bud dien hi ruh bad ngin tang lah hi kumno ban ïakren bad ki bor kiba halor ba ki dei ban peit pyrman ïa kine, ba ki dei ban ïoh kem noh ban pynshitom katkum ka bor jong ka aiñ. Bad kawei ruh ngi kyntu ïa kane ka police department na ki bor kiba halor ba ki shim khia ïa kane ka case, bad ym dei tang ïa kane, hynrei ki bun ki issue kiba jia kiba la jan hynriew tylli, hynñiew tylli ki issue kiba la dep. Kane ka government nga peit ka hap ban shim khia bad ka hap hi ban leh kaba donkam na bynta ka bha ka miat shnong ka shnong, ka shnong ka thaw, bad ka bha hi ka bha ka miat ka imlang sahlang ka ri hi baroh kawei. Ba kyntu hi sha ki doh, sha ki seng samla shnong ha man la ki shnong kiba pher. Te kyntu ïa ki ba ki long adkar ha la shnong la thaw, khamtam kane ka jingrung kine ki jingdih kiba sniew ha la shnong la thaw, ngi peit pyrman la ka ïaid ka ïeng. Te ngi hap peit pyrman ha ki shnong ki thaw, khamtam ha ka miet ka ïong kumjuh. Ma ngi peit mynta ha man la ki shnong la bun pat kine ki jingdih kiba sniew kiba ktah ïa ka imlang sahlang, kiba ktah ruh ïa ka longïing hi, bad kaba ktah ruh khamtam ïa kito kiba shem ïa kane ka lanot kaba sngewsih ïa ki. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la shong meeting shuwa kine ki sngi ruh, ngi dang mut hi ba ngin leit kynduh sha ka bor kiba halor ba kan leh kaba donkam ïa, ba kaba dei ban pynshong shngaiñ ïa ka shnong ka thaw. Lymba kan buh noh ki aiñ kiba kham khlaiñ, khamtam ïa kine ki nongdih kiba sniew ba barabor ki ong hi ba u nongdih u dei ba rong ka jingpang. Hynrei haba sngewthuh ba dei jingpang, phi dei ban shna kano kano ka kynja rehab center kaba lah ban buh ïa ki briew kiba pang, ym ba kin shu mih sha surok sha syngkien, pynpang kylla ïa ki briew bad pynpang kylla ïa kito ki briew kiba don kaba ka met kaba koit ba khiah, kaba jingpynsmit, pynshong syier ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi ruh ngi sa buh ïa ka dorkhas ka liang ka government bad ki bor kiba halor ba kin ai kine ki dorkhas ba kan long kaba shai, ba kan long kaba shngaiñ mynta ka ri ka jong ngi bad ka imlang sahlang baroh kawei. Na ka liang u Bah Pynsuk Yuroi, Assistant General Secretary ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khapsor, u la ong ba ka jingpynshitom ïa ki briew kiba leh kane ka kam ka dei beit ha u tyllai phasi. Mynta na ka liang ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khapsor, ka dei ka seng kmie jong ki 32 tylli ki Local Taxi Association ryngkat bad ka unit Rynjah jong ngi, ngi wan ban ïashim bynta lem bad ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong, ka Nongthymmai Pyllun, ban ïaid ïa kane ka jingïaid rally ba sdang naduh Rynjah haduh kane ka ïing ïap jong ngi ha Isaphira Lyngdoh Mawnai. Te ka jingwan shim bynta jong ngi ka long hangne ban pynrem ïa ki kam sniew kiba ju jia na ka por sha ka por ha kane ka ri Khasi jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pynpaw ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsih kaba khraw ha ka jingduh noh ha kaei kaba la jia ïa ini i heprit. Te na ka liang ka jong ngi, kaei kaba ngi don ban ong ka long ba ka aiñ ka dei ban leh, ka dei ban shim khia ban leh ka baroh kam. Te kaei ngi hoi ïa kata ngim lah ban leh, te mo ngi i ki pulit sha hangne hapoh ka jylla jong ngi ki trei shitom na ka por sha ka por kum kine ki kam sniew. Bad kata ka kam kaba ki trei ruh ka long successful ngi ïohi. Khamtam kaba ngi i kum kane ka case kaba ha Wei Riep, ka Sonam case. Katno ki duh thiah ki duh dem ki trei shitom. Hynrei ngin ïathuh ngin pyrkhat ïa phi, kato ka dei ka case tang ba ki nabar jylla ki wan ban leh ka kam sniew hangne, ban pynthat rong, ban pynjah burom ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Hynrei ngi la sngewthuh ba ngi lap hadien ba ka ri Khasi ka jong ngi ka long ka ri bakhuid. Hynrei khamtam kaba kham kongsan, lehse ngi lah ban ong kaba kham long sensitive ka case, ka dei kane ka case kaba ngi kduh mynta. Ba ha kane ka ri imlang sahlang ka jong ngi ki don ki kruiñ, kine ki kruiñ kiba bam ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, kiba bam ïa ka doh jong ka imlang sahlang ka jong ngi. Haduh ngin sah tang ki shynrong ngi lah ban ong. Te kum kine ngi dang ka ban pynduh jait ha kane ka imlang ka sahlang jong ngi. Kum kine ki jaitbynriew, kine ki bym riew bym man kim don hok ban don ha kane ka imlang ka sahlang jong ngi. Ba ngin pynrem jur na ka liang ka Synjuk jong ngi bad ki dkhot, ki driver taxi baroh ha ka Shillong Region baroh kawei. Bad nangne shakhmat ngi da byrngem ïa kino kino ki riew bymman ba lada ngi lap, ngi na ka liang ki dkhot ki taxi driver hi, ngi ruh ngin shim la ka, ngin leh la ka jong bynta, ki bynta. Te ïa kaba mynta ngi aiti shuwa ha ka aiñ kan leh ïa ka baroh kam. Hooid, phi la i hi naduh ba jia ïa ka lung na ka liang ka shnong kaei ki leh. Ki la ïa wad sharum shaneng ban lap mo. Te haba khatduh lap ki briew ka shnong, te ngin peit, ngi ruh ngin ïai bud dien. Ngin ïai bud dien. Te la ïa lap ïa ka met mynta ka sngi kin leh don burom ïa i. Te na ka liang ka seng ngin ym shongthait, ngin ïai bud dien. Bad ngim kwah ba kata ka case kan nang pending shi pending. Ïa i ap shi ap, ym pat ïoh shi pat ïoh. Bad lada ïoh u briew sa ka tohkit shi tohkit. Hynrei kum ïa ka bym kata ka bynta ngi ngim shah. Bad ngi sngew ba ka jingpynshitom lada dei kaba jem tam tam ruh un dei u tyllai phasi. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi na ka liang ki driver taxi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.